shisien ladon uwe briew agawe na kiri haka perthai layatu bagi ong baulong briew bastat hadu kata-kata bar om don shu kat ka jing start jongo keleng ka perthai ki tiplut ya ka kerteng jongo kenam jungu kelarong wat haki kendong tam ka perthai ki awat ba per ulasong na ki bun kita masa ki badon keleng ka perthai bat uneu briew om juk don hu bakan fir ka kam ke ai ba umut ka long baik to ba job ka jingla jong u ban le ki ai bu thmu ka penlong ki ba bun ki company ka perthai ban phai khman ban walam se ki company jong ki ya o wala upan ha ka dor ba he ba ban long unong ya lam ha po ki company kumta ka penlong ya u ba unpo na ka we kri se pan kum juk ru shisien badon ma u ha ka no kam ki pet ba ki dak bet ban yo i ke dur khmat jong u kenam jong u kelapar keleng bat om don mano ru balak penyelek persyak ya u kumta kat banang mi kisngi ki por ka jing im jong u kelas dang kela naga por syakapor bat ulalong uwe ubriu basarong tam haka perthai ubam juk nget yene noru haka jing im ubashani abet marwe yagano ba urai kumta ka jingsarong jong u ka penlong ya u wat ban kop ya nongthaw nongpynlong ubat thaw ya ki ai bara kumta ka jingsarong jong u kala kiu ha khmat ublei bawat ublei umla syak ya ka jingsarong jong u kumta dalade uwan pau ha u meu briew haba uyo i ya ublei ru ka jingsarong jong u kam ja na u bat udah kop ru ya ublei udah ong natip melong ublei nongthaw unong penlong ye ki ai tang baya ke ai ka bamethaw ngaru ngalak banthaw kumta ka jingkop jong u ka penlong bahadu bakan poi kapor ka jingpen ibor ha pedeng jong u bat ublei agata ka jingpen ibor ne briew ula ong ya ublei men sedang suama mene men sedang suama nga ong ublei sedang suama me kumta une briew ula sedang da ka basim ya ka khendau batha kumta ublei ula kan hit ya uda ong balai mesim ya khendau bangala thaw nentip kito kilong ki jingthaw jonga bangala de thaw hakum kata kepor uba plisi kentin ru umlaj angsu da kabanyam rem uyeng khmat ublei kumta na du kata kepor usngutu ublei ulong ublei hi omdon bala ban yenu jor ban u ya ka jing kraw jong u kumta na du kata kepor ulalong ubriu basngewrit ulalong ka jingger khu ya ki babun ya ki baduk ki barai toy nadu ba ulaya shem bat ublei ngangai ru lengba kane ka jingiathuhkhana kanlong kumbang ngiru ngilaya shem ya ublei kaban pen kela ya ka jingsarong jongi kumba pen kela ya unu briew bandon kamen sim ngewrit